kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin basaphriang ki khubor hagini ki khindiat sngi halor ka jingmi ki dikhot ka hito ribhoi nakadaw ka jingle don bor jong president rangba ka seng uba don bok dakhar nakaba weng kam sindan yo president but working president ka ribhoi ki bala kamru baka hito haribhoi kala khliap lama nakaliang uba ban pensyai umba working president umsning circle haringkat ka jing senran lang uba Marius Malai president ka umden area mentakas ngi kila khot penlong de kajing yalang hador bar hall ka snong umsning patarim nagabenta ban ai kajing pensai halor kajing kam jong ki katto kat ningut ki khot barim jong ka seng halor kajing khliap lama jong ka hito habaya kren ba kilat pathai khubor nakalyang gini ki nong elam kila ong ba kala penlengo sikat de e halor kajing kam jong ki break ki bala kren gi rensan penmi khubor ba ka hito kala khliap lama Bat kum ka seng hi kam priang da lai lai ru ya kani bat ka jing thmu habale ya kani ka kam tang de ki kattu kat ningut ki dikhot ki bala mi no kalong tang ban pen tho bria ya ka kerteng jong ka seng ha ka jo ka por na kaliang kini ki nong elam ki la pen shai pat ba ru bawat la ka seng harib hoi kam don shu yu president but working president ru Henry kan yai peteng ban trei ya ka kam ka hadu ban da yo ya ki nong elam ba pura Shishu hagani ka singili ya thoru baka daw ka bala penlong yo president rangba ka hito ban weng ya kini ki arut ki nongelam ka ribhoi ka dei halor ka jingle lendat jongki ya ki an ki kanun ki baka hito sengkmi kalabu Iwan hane ban pensai halor ka jingkam jongki katto kan engut ki ba ong ba ka hito ribhoi area kala kliap lama ngi barok ki area ki circle ki zone bapher kat hadu menta mene ngida smolengo ba hakano kurukum ki ong ba ka hito ribhoi area kala kliap lama ngi daleleru ngi pedang ya kata namar ba kidon tang katto kanengut ki ba kwa ban pentho bria ba ka hito ribhoi area kala kliap lama ngi dakabasai ngin pensai sepi ki ba ngi kat hadu mentahi waladang ibdon su ya u presiden lane u sekretari bat kiwe ki bala mino nagaseng Henry ngi kat hadu menta ngi dang ya trehi ya menta meneru te waladang im pat yo banjit ya ki presiden sekretari ru imda kerki than banjit ya kita ki presiden ki sekretari joka ribhoi Henry sen ngim sayo pat ya kita namar ngimla ban surai kerki ya menta mentahi te sakawai ngakwa ban pensai spi pai ba ka jingweng hi jong presiden ya kite ki armut kinong kitkam bahakli du jong ka ribhoi area kadai ka jingle lendet hi ka jongki ladaki klem lale lendet na ka ain ka ba ka hito central body kala bu lane kala mana kinom shaweng hi na kate ka seng Henry dei ki kam ki ba ki lale lendet na ka central body ki la yat bakla na ka central body te de datang kadau bagi sasha weng no na kate ka seng but ngimda snu lingo ru ba kite ki nongkit kam ki bala resign no ki ong ba kintre ngobha kintre mon ngobha no ha ka wei pat ka seng namar ba ya kate ka seng ngila deptip ki babon ngila deptip ba walada kite ki nongtre mons ngobha jongka hito Henry ki don armut ki don arseng ka pamut ba ki sakri artli ki seng ki don haka RBYWO bat ka HITO de lengba na kata kadau ba u presiden rangba jungi ula wengno ya ki don katto kanengut ki member ki badon artli ki seng te ula wengno e kata nga ai pule u presiden rangba jungi ba ulale ya ke ka babha namar ba ya baro si katto hi hakapor ba ki dangdon kite ki kunhun ki belami no ngi hi ki area ki unit bapher ngi la susa tang hako umdum ngi la susa konsulat namar ba kite hi kim jupentip la don hakono ka lada kilej kano ke isuru kim jupentip shangi ki area lane ki zone lane ki unit bapher te don bok ba u presiden jongi ula wengno ya kite ki soput ki ba lamut ban bamlut yangi ki so ki badang baru ha kasiboni
te bat sasikitin ngapendram jur ya ba keni nongrum ngatrai undang hapan lek pule yang sistem namar ba ula su pendo ba presiden hi ula sule jubor lane ula suweng jubor ya kita iki arngut ngatrai keni pada tip ha sepang jongka presidential notice ka bamud hi ba klem karai jongka CEC presiden hi marwai namla banle ye lada hado uta presiden marwai la sa ban suweng jubor ya kita andre deleng ba kata ka jing rai jongka CEC bau sala ban weng ye kata ka ya kita ki arngut te ngasmok men sikat dei ba ngilayo ban weng no ya kita ki nongkit kam ki ba le ki kam ki ba bakla na po ka central body kumbang layo panialum kumne kroi mata kacanmen alor kadaba kadawasan kumbang layo seo kumbang tip kumbang bana lagi ki social media ki ransan social media kabala mi man arab nai tarik kabala penmi dagi kato kan engut ki badairu kita kinongilam ki bahkamat jongga riboy district jongga hito hakba kilakam bakila kriap no yak lama jongga hito po kariboy ndai ka kerwo ka basai tasga ban pha ipi kinong sung jongga them riboy boro kowe ba hapo riboy district hi kalama jongga hito kan pada kriap lama dalilei kisu kriap tang maki tang kato kan engut tang arlai ngut tip kalama ki ya ra sayeng ne ki ya bu sai ki ya berat ne ki ya le ayu ngim tip ndai kalama ka bahe ka bayar jongga hito hi kadang yai don apo ka them riboy ka pi ka jongi bat ngisu komen eru bakil ami kita kepala yai laj ane kepala yai laj na an kirul jongga hito ka ba labu bat kepala mana napo ke central body hi barok kowe ngisu komen kadik ka jingmi ka jungki kan syam pensusi lane kan syam pendu mensim ingi ndrei kadang ai mensim susu ingi ngidang syat ham susu ban yai trei haba kimdon shu kita kibale ya kikam sop ngidang ya don kumne kroi ngidang ya bun de kadau ba kadausan bangi ya lum menta ka sngi menta ka janmen apo kene ka ying menta ka sngiru bangi ya peliu jemut alor jong kate ka khubor ngila banung ka khubor lamler kabala ami ka baki ong bakala kriap kalama jong ka hito apo kariboy bat menta ka sngiru ngi kumne ngi don namar kade ka jing pentip ka bakarki ndrai tang ha i jing pentip i bakarki ru ngila yalam tang arngut na kowe ka area arngut na kowe ka circle ki unit ngilaya ban yalum yalang mata kasngi halor ka doba ka dosan halor ka ba nginia peliu jemut halor kitu kendrum ki kendram kibla mi tang ngine singi arsingi kibla dep bat ngangai skamru ba lengba ka jingi rai jongane ka jingi song meeting ka jungi mata kasngi ngilaya rai bat ngin pada le kerki lane ngin pada le songset halor ka jingjit ya kinong kitkam ki patmai ki jungi lada dei hagano ka pus lada dei hagano ka kerdan ngindang ya yet ngindang ya khmi ngindang ya bishar benya shwa iwei pa iwei bangin yo ya kita ginong kitkam ki ba khamat ki jungi ki ba kham sempang ki ba kham stat bat ki bala barialam ya kari berkajat benru jong ga nyong trap ka jungi bat ya ka them ri boy boro ka kowe ka jungi om kum kitu kinong ilam ki ba la saweng lane ki bala sa kentai napo ka hito ri boy ngingei skam bangin dang yo ya kinong ilam ki ba khamat ki jungi da kiru krau perkat kiru sempang bat kibadon kata kemensim sendrang kibadon kata kemensim khasi kabanelam ya ki khun samla jong katem riboy baro ka jungi kublai subut kublai shi hajar